Metïap jong gawe ka Kynthei na North Garo Hills ka balaja rangai Naduh ka khat khandai tarik yayong arajar pusan lalap na gawe ka Wahduid Hajan Pynthor ka ba hadamra ka bahap hagol para district jong jela Assam. Ya ka jingja jong ne ka Kynthei la ujor e jaha da ki bahiyeng Mendi Pathar police station bar ka jingwat ya kahi kalas dang hakidi ki khendiat sngi. Ya kani ka Metïap jong kani ka Kynthei lalap da ki nong snong ki bala Pynthip shadamra outpost. Kat kum ka jing thu ki pulit laong ba ka don ka jing man sa ha ka clear jong ka henrei ki dang ap ya ka kai pot postmortem ban lap ya ka daw ka jing yap jong ka. Shu ki pulit ki laong ba ki jing tip ba bunya an sala ban penshai anda la poi ka kai pot henrei la penti kana ba ka dei ka Kynthei ka bala ja ha ka Taïew ka bala dam. Ki bor pulit ki la paru ka jing Suba ba ka tei ka Kynthei ka la sha tombor haswa ba kan sha Pynïap henrei ya ki ni baro an penti kana anda la wan poi ka kai pot. Mandi betul nak tidak? Mengumpul kita taruh mandi. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam badon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.